Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Shillong Lajong, ka Lawbah Sports Club, ka Mynthong, bat ka Umladkhur, ki lalong ki kenho ni lekai ki beriok Korea ki nam jom, ha ka lempung lekai jong ka Meghalaya State League, ka balalong ha ka arpratrik nai wing arajar khat kendai, ha rilom jantia ya ka bala penyat da ka Meghalaya Football Association. Ha ka jing kun ka beningkong ka balalong ha joai, ha madan kyang nang ba stadium. Ka Shillong Lajong ka lala ban pelim kepun, da prala ka wei ya ka ka Bear Sports Club tersat. Ya ki gol na ka bentak Shillong Lajong layak bentab da unorem mahi sing ha ka minit ka balai puai, u amun lepcha ka minit ka balai pulai ban repuar, u ab borlang kurba ha ka minit ka basau kendai, u prangki bu am ha ka minit ka basan kendai bat prapusan, u Samuel JL Kinshi ha ka minit ka prapuai, u dan bok lang ding do ha ka minit ka prapusau, kat bak sigol jong ka Bear pat layak bentab do bantai lang sila ka minit ka bakatnyo. Ha ka jingi kun ka baar, ka Lawbah Sports Club ka lalak ban pelim no ka Royal Football Club da san la ka wei. Ya kini kisantli gol layak bentab do Roy ki bahan nong tudu ha ka minit ka kat pra, nyau pun riau, nyau pu pra, bat palat kendai po minit. U damut lang wa lang ha ka minit ka ban repu pra, kat baka sigol jong ka Royal FC layak bentab do Gordon basayo moin, ha ka minit ka ban nyau pun nyau. Haba pa ka jingi kun ka balong ha klik riat, ha ka jingi kun ka beningkong, ka Mynthong ka la penliam ya ka sutnga SSCC da lai la ka wei, ya ki gol na ka bentak ka Mynthong, layak tab do Die Hamido, ha ka minit ka balai pu ar bat san pu pra. Ukur ku da metre ringklam, ha ka minit ka basau pun riau kat bayak sigol jang sutnga SSCC pan layak bentab da ukang miki palie ha ka minit ka basau pusang. Ha ka jingi kun ka babuat ka Umladkhur Sports Club amla rem SSA kalala man peliam no ka jalapet bri sumer saipong block SA da arla not ling baka gol balayok tap da Jeffrey Surong ha ka minit ka banyo bat one slam pakinteng ha ka minit ka bakandai po.